Sasin pat ka brom ka jungo jungi ngi seo ban ai yo ble no bunong thao jungi ba de klima ram tan nga seo ban ai ku ble yang na good new tv ka bala pen sapiang ya ku bor jong ble hanes la jona perthem ngai ku ble ya good tv namar leng ba jong ka good tv ni yo ban sakhe ban ya la bek tin jong ble hang ne ka jim jungi slide khande kum ta ble ulur ku ya good tv sasin pat kum ta an problem tam ka ku bor bang kwa bon ra an problem tam Katopik kalong ba utrai ulong non abang brod janga utrai ulong unang abang brod janga kebalang peson rim naka jing ruai ki sam kanembar bar pulai kad khot ban kong no basau ki kinten mongkum ne utrai ulong unang abang brod janga ngan om kerdu upen thia yanga hagi jaka plang ba jerngam o ya lam yanga haki harut ki ki bajai jai upen pai pat ya kamen sim jonga u ya lam yanga hakil ti ka hok na ka banta ka teng jong u shisha la ngai yat ru ya kal them ka serniu ka jing yap ngan shifting ya ka basniu namar me dorang kat ma me bad nga uding du bad ushan du jong me ki pentengan yanga kane ka sam ka bar pulai kalong ka we na ki banta ba i haka jing tho ba khut kabala ije namar ka jing pen idur ka ba syai bat ka kubor ka ba pentengan la tho da usim David ka pen pau ya ka do lud jong u ba lamat ya ka jing bat ki jing jong ka jing im kat ba udang chania pura hau blei to ngin yat lang ba kine ki khot ba nyo ikum no ki pen pau ya ka jing sumar jong ublei ki pun biang bat kijing dorong kat jong ublei haka jim jongi kumi kun ben riu hasla yo kendeu halor jong kene ka topik kene kanong rim ngawan rak atok ne ki pon kimat keban kong uno ablong brod uba pen biang uno ablong brod ba pen biang de khot balang kong utrai ulong uno ablong brod jonga ngan kerdu udah bit usdang dak ba ka jing pen bena ka ba slur utrai ulong lapang brod janga udah bit uong ya kane hai sir handai unong ablang brod om dei tang unong sumar rei udei ru unong yalam unong penbiang par unong yata ya kilang brod dak ba khot ya ublei unong ablang brod janga unong ablang brod jong udah bit u penbiang ya kajania jong ha kajing penbiang jong ublei kumta ngiro kum ki khon ban riu kum ki khon kristan ngin pai show jisu ngin pai show play ublei bla pen biang ngi ublei bla pen tap ngi ya ka jinon kam ngi halakas ngi mar ublei unong sumar unong pen beat pen biang ya ka jim ngi halakas ngi ngin pai show play kum o sem la beat u pai show play u pai show jisu rai ba ngiro kan ngin pai show play ngin pai show jisu bolong nong pen biang nong pen beat pen biang ya ka jinon kam ngi halakas ngi kapoin ke baar unong ablang brod uba ai jinja thaj ba jingsuk unong ablang brod uba ai ka jinja thaj ba jingsuk khot baar upen thia yang ha ki jaka plang ba jerngam u ya lam yang harut ki ki ba jai kilang brod ki ba thia tang ha ka ba ki sngan ba sngohun ki jaka jingri ki ba jerngam kipen ya ka jing bun kat ba ki ki ba jam kipen ya ka jing sok kine ki dur ki kren chapang ka jing la jong ublei ban pen jam ya ki men sim ban bom song thaj jongi ban ai ka jing ja thaj pai sho ublei pai sho jisu ubala ban ai ka jing ja thaj yangi u jisu u long utano abang brod jongi kum ta ka dengi kum kilang brod kalang kilang brod kamut kathau yangi kun ban riu kan una ablang brod pat ude jisu kum tangin pashu jisu kan wala banai ka jisu pan dia thaj nam ta jung im jungi kum ki kun lang brod jong blei kum ki pa jong blei han slai khandeu nin pashu jisu bala bai ka dia thaj jisu bala ai ka jisu jisu bala ka khu yangi ki chakri ki jong blei nin pai ka pon kabalai una ablang brod uba pen thamai bad ubayalam khot balai upen pai pat ya ka sim jonga u ya lam yanga hakil ti ka hok na ka banta ka teng jong ka kan tin pen biang ka kan tin pen pai biang
ka ai jing mut ya ka jing thamai ya ka jing pen thamai ne jing pen thamai biang ya ka jing im ublei pentap tang ya ka jing non kam bakan jamet jongi pen koj ba pen thamai ya ka jing long ba chapo jongi ya lam ru yangi hakilenti kabadai naka benta kabrom jongi henrei naka benta ka keteng jong da ka bapen pau ya ka jing long uba long lang ba ka jing im jongi kum ta ken kane ka kubor ka jong ublei hana klik melom ta ka kren chayangi ka hikayangi ba jisu kum abrang brot wa pun temai ba bayalam yangi haka jing long barim ladangin ino ladangi kum ngop haka jing su bahaya pertei lagi ngop haka jing thalanya pertei lagi kum ngop haka jing aurianya pertei nrei tang jisu ken ba pun temai pat yangi ladangi kum le baklai taki bro ngin pai su jisu ngin wad jisu ngin wad khmat jisu kum abrang brot jongi pun temai yangi ai ka jing sok yangi ai ka jing kerku yangi syakri jong blei haka jim jongi habang im sa slaj kendeu ngin mlaban kiar na pertei ngiyai dan karang kat bana pertei ngiyai dan kat bana pertei kum ta ka yangi ke bangin carai bangin duai krang ba ublei pencai boringi bangin nyala ban le percha yagi bui thap jong buman wa pen shoy yangi syakri jong blei nomor ne usim ko jingtum uyai charum saneng ban ap thap ban bio pen shoy yangi syakri jong blei henrei larang angi kum Kristan bat ni tibi ana jin syapro ngin pai so jisu kum long abrang brot jongi jisu kan bala banyalam yangi jisu kan bala tempai yangi banyale percha ya kana jisu ne pertei bangin kelak bamut bangin ino ya jing long barim ko jongi henrei ngin pai ban penyusup yade ban temai yade ban penyajaran yade ban ublei ban but ya ta una abrang brot jongi bolong jisu Kristus ken kum uta unu yalam jongi ngin pai su jisu ni alam bet ya ka jongi ai ya ka jongi bangin yit ya ka jongi bangin pai syak brom jong play ban mane ta su ban but ya hukum jong play ban but hukum jong play kalong ba ngin pule yak tin jong play ken bangin nabi jing syabro kabala don hak tin jong play nomor tin jong play kalong ka jing bam bakan jam sim kum ta ken ngi kum banget hawa ba kini singi porta ni isu ta no abro jungi ni isu ya jisu ni no isu henrei jisu don menta hak tin jong play ken hak bible ken udon langi pule tin jong play ni lap che jing syabro jisu ukren hak tin jong play tang hagi gospel re hak siti bara ki kita pro ni lap ya jing don kar jong play lengba jisu hak jingi abangi pule yak tin jong play ublei ukhot ublei upentamai ya ka jungi bawat ayak mat jong ublei kapon ka basawal bakadu unam la brot uba pentengen nya ki them ki ba dumtam unam la brot uba pentengen haki them ki ba dumtam krokot basaw sisa langa yatru haka them ko sangiu ka jingyap ngan shifting ya ka basniu nomor medon kat mame bat nga uding du barusan du jong me ki pentengen nya nga kane kajing im kam dei barbor kajaka ri jingri ki bajer ngam bar ki ki bacem ki don ki them ki ba kajaka jongka ki long ke kajing ma bha kajing ting bar kajing bom tikna hanrei wat hang taru ublei udon angkat bar ngi narot upen ya kajing ata bar uding du upen ya kajing ya rengkat ki ai jing pentengen kum ta ken ublei udon halu da kebro udon ha jaka bro ublei don tang ha ki jaka ki batngen re ublei don ha jaka ba dumru ublei don halor ki bro kum ta ken ha ka jim jungi kum ikon Kristan la ngia mat ngia shem ya ka jinge ka jongi tongin pai chau no aprang porjungi borong jisu Kristus ken baba ayangi ya ta ka jing pentengen ba ayangi yak ta kajing sumar su kher chung walangi yat hakatem ko sngeu bajing mae bajing jaras la ya kendeu namar ba kajing jongi ya pertei ni ya kendu si bon gidi men kiang makhang ti yangi ba ab yangi hajing kijing ma
kum ta ken kaji jungi kadon kam ya tau nung sumar kadon kam ya tau nung yalam jungi uta ulong Jisu Kris ken kum ukunang brot ubra sumar jungi ubra ker jungi ubra yalam pat ya kam semu jungi syaka sem ko jong ublei kum ta ai pa kaji ko jungi kadon kaji ban pas Jisu kum nung abang brot jungi ken ngi kum kilang brot ngin kongu ya ka an ko jong ublei ta ba pule ya tin jong ublei ngi lapi ni ki bro ni syabro maraktin ko jong ublei kalong ka dawai kalong ka jingbam nanta ka mensim ko jongi kum tangin pai cha ublei lambak tin jong ublei pan pule tin jong ublei kasam bar pulai kalau pasau rekod ban kong pasau karingnya kadur kebai tena jong ublei kum unong ablang brod jongi unong penbiang unong penim bat unong pentengen kajing im kala ban wanra ya ki tem re ki jinya lengba jongki da kajing sus kem ha kajing rangkat bar ji sumar jong ublei kajing jongi ngimla ban len hana pertep ni akan du ya shibun kajing ejencar re abang itip skemba unong yarap jungi unong sumar jungi udon rangkat barngi uta ulong Jisu Kris ken in pais Jisu hani kisingi poromta Jisu ulong no yarap jungi Jisu ulong sumar jungi Jisu ulong uta ulinti shabneng Jisu ulong uta udin ulinti jong kajing kang jong u kajing jenam takilang brod jong u panli po shabneng kum dangi kum kilang brod ken ki kun ben reu in pais Jisu un pli kalang tiangi shabneng ken namarangi kum Kristan ngiti pron ka beneng bar rujo kum ta ai pengin pas Jisu na ai takang ti pengin po shabneng bar u nam ta brom chublei amen thingi duai a oblei pa jungi ba beneng sin pat ka brom jungi ai same korpa namar le khubor balang kot e jungi pon ta pa pamelak kan yangi sepang uta uno apang bor jungi porong Jisu Kris kin be ai bengi kum kilang brot ki kun ben reu in pai in bud Jisu Kris pon yok ka jingi bom jukul bukut halak ta dus mon kur amen